Ka Northeastern Hill University NEHU kala Sospon nya senior professor ka zoology department Badin jong ka School of Life Sciences Nirma Lendu saha hadin ka jingsha kyam badangshan ha ka Central Bureau of Investigation CBI halor ka kambam pisa ka bakot lai point saulai lak tingka. Ha ka baya debat kani ka kes ya Professor N saha kat kumki kendon la ken ba ula syak Sospon no hadin ba ula syak set along saupu pra kenta ha ka CBI. Hadin balayo ya ka jing pentip na ka CBI ka school ba kala penmi ya ka shithi Sospon persya ya Professor saha ong ukurwo PRO ka NEHU hanne ka sngi thok ding. Ha ka kharatrik jeliu ka CBI Guwahati kala kiam no markhmat ya Professor saha bat ya wepat uriu shimet ubade utrai jong ka we ka company na Guwahati Assam ha ka por bakadang don ka jing ai bat jing shim pisa ka bakwat lai point saupulai lak tingka hapo guest house ka Guwahati University Guwahati. Ka CBI kala register case ha ka khatwei terik jeliu arhajar arpusan persya ya Nirma Lendu saha bat ya Pranjal Sharma ubasyong basa ha Beltola Guwahati Assam kat ba kidang ya subuj banle ya ka kam bamsap ha ka ba new professor penio ya ka kam supply ha ka ba de bat ka jing thiet ya kitiar sayan laboratory bat ki wei pat bat utrai jong ka wi ka company bat ban penkhut ya ki bil na ka bentar ka ni ka kam. Na kaliang ka CBI kala penlong ya ka jingpen up shrip bat yok ban kiam no markhmat ya uneu professor ha ka balaya lam no ya ushapo ka ying ka syari ha Guwahati ha ka khat artrik jeliu arhajar arpusan.